Federation of Khasi Jantia and Garo People, Southwest Khasi Hills District, hapo kajingalam u President Kaseng ba Kenneth Soshang. Menta kasngi kilalit ban hiar siya kasnong auro ban no senyang ya kaway kalong yeng kabalangat haka apot plu yeng. Nakaliang kaseng haka ni kasngi kala no senyang na kitiar yeng kum kijan kup thia ki kombor kitiar shet tiar tiu bat kum juru da kasong pisa. Kumban syupen kenma kajingja kalajan adu khat khandai tarik jong benai rempang ar hajar ar husan hakapor khat ar baje aa kapade ka yeng jong uba abat scam ramsit berkakong slinda thongni ki baladon laingut ki khun hakate kajingja amsham ladon shu ban tam watangi we itiar ibarit bat ki jingjulor kala aban kot shaka shilak prapo hajar tengka. Halor kani kaseng FKJGP Southwest Khasi Hills District kala kerpat ekonomi khmat jangkatan makin sngobha ban pai khmat lem sha kani kalong yeng kabalangat hakane ka apot plu yeng hagaju kapor kala kunturu ekiseng trimon sngobha makin sngobha ban no senyang lem ya kani kalong yeng ki badon menta hak khim khan kanur laimut cakamut kita nalong tepor ki enre ki ngapu hentau arcung mercat dan biar nanti sejen dengan enre ngobrol ngakad re tahu ya tepur di sejen wa cubun mat kumut uem udih talau tela de uta tarai mar ube pui kante ngala cuj umba setir tamiare jong uim konot tarai tengi penpau jing sungu yo belai lengkong nak kaliang jongi kaseng FGP Southwest Khasi Hills District ni don neka hapo yo nega chnong auro bahadin ngila yo i ba kadon ke jing bamdu jong ka ding ya we kalong yeng long sem hagnega jaka naduk ka khat khandai tarik jong benai Februari ti mentai singi ngilawan ban hiar sini chnong ban no senyang kadibor ibar riti jongi kum kaseng ban ya don ketilang lembag ni gayeng kasem kabamat ini jingjia kabangi sungu yo blai kalong ba kamsem ladon no jing mensau ni ke jingjia ka susi ya ka mensi mariu tina kaliang jong kaseng ni ho chiang yo i ke jing du ma kene ke jing kasem kla du lu di ke jing don jing em ki wedei bat kitiar kitar joge jing kasem nomor kene gading ka bamdu ya kene jing kasem ti kene singi wan ban no senyang na kaliang jo seng ipan pau jing ai kublei ya ka nong jeri unit ro kabala ya don ketilang bat ngikum ka distrik ha ka bangi ya no senyang ini ka long yeng ni ka singi bat na kaliang jong kinong yalam stabudi ro kelia don ketilang bat ngikum ka distrik tingi pan pau jing ai kublei na kum tajong kiro bat kajing kerpat kajongi na kaliang jong seng kalong ba kinong mi khmat jong ni ka dong ka than jong mo kerwa konstituensi ke jongi kerpat UMLA UMDC ban phai khmat lem ni kalong yeng kalong sem ka bamat ye kini ki jingjia ki bokum kini tina kaliang jong seng ki kerpat ki bor ki badai khmi ban subha ban phai khmat lem ni kalong yeng ka baladu ini ki ye kalong yeng kalong sem ka jongki ti kino ki ba don ka mensim baneno senyang lem hakani kalong yeng long sem nak leng jong seng kerpat ikiru ba fiyo ilang ba kilat pathai kubor ba subha ba phen wan bania snok kitilang bania don bantal makani kalong yeng long sem ka jing du no ka jongki ye ka yeng ka sem ti nak leng jong seng don sibun ki kantin ringi kitbok kiriang ba kalong yeng kalong sem ka jongpi blui nang kerku ya ka yeng ka sem ka jongpi haki por baro wat lah pedeng jong ka jing du no ka jongpi ye li jong ka yeng ka sem ti don ru ka unit hang ni ha auro ti endang ile yakren bat ki nong yalam jong ni ka unit ka jongi hang ni kiru kila perkhan bakin sim sen jamban kat ibor ibarit ban yarab ban tri volunteer ban tri ni ka yeng ka sem ka jong kini ki jong ni kalong yeng long sem ko badu no ka yeng ka jong ki soban ai kublai ru ya ka unit ang ni hapadeng ki jing yalam jong ki nong yalam nang ni bakila do kidon ya ka mensim
ban ya no senyang lem ya ke baku kini ki jingjia ki bajia kini ka dong katanya kini ka chnong ka thau titang ini ki kantin ki wa kandiat ku leng sibun